Ki para kur, ki para kha, ki para lok, ki para jor, kiba la ïa wan lang sha kane ka lympung khynnah Seng Raij kaba 21 hangne ha Seng Raij Shnong Tudrashoshriem. Mynta nga ïeng heini ban aiti ïa une u dong masa ha i Hybrid Dashan, ha i Hybrid Dashan Kupra Nongrum na ka seng khynnah Seng Khasi Mawkdok. Nga aiti ïa une u dong masa da ka mynsiem kaba kmen, kaba khuid bad kaba sbun, khlem don kano kano ka diaw ka pangnud. Nga ngeit ruh ma phi ruh Hybrid phi shimti ïa une u dong masa da ka mynsiem kaba kmen ban pynlong ïa ka lympung ki khynnah kaba 22 hangtai ha Seng Khynnah Mawkdok. Mynta ngan pynkut ïa ka jingkren jong nga. Nga kitbok kitrwiang ïa kane ka dong masa ba phin ri phin sumar kumba ri ma ngi baroh shi snem. Kane ka dong masa ka ai ïa ka jingshisha ïa ka lawei kaba phyrnai jong ngi ki Hybrid. Ka ktien phira jong ka lympung ki khynnah ha ka thymmei ban tei ïa ka lawei. Tang kine ki ktien nga ai khublei ïa phi baroh, khublei shibun, khublei shihajar nguh. Shihajar nguh, I Blei Nongbuh Nongthaw. Nga ai khublei kyrpang eh i mei i pa kiba la shah poi sha kane ka lympung seng khynnah. Bad ruh nga ai khublei ïa i President Secretary ka lympung seng khynnah bad ki rangbah. Ka kyrteng jong nga ka dei Dashan Kupra Nongrum. Nga wan na ka tnat seng khynnah Seng Khasi Mawkdok kaba hap ha pdeng Lum Khasi Pyllun. Nga shimti ïa ka dong masa da ka jingkmen bad jinghun mynsiem kaba long ka jingshai ïa ka lawei ba phyrnai ïa ngi i Hybrid, na phi i Hybrid, sha ka tnat seng khynnah Seng Khasi Mawkdok kaba hap ha pdeng Lum Khasi. Kum ka dak ka jingpdiang ïa ka lympung seng khynnah ba 22 jong u snem 2027 sha ka tnat seng khynnah Seng Khasi Mawkdok kaba hap ha pdeng Lum Khasi Pyllun. Khublei shihajar nguh. Tradition, kane ka dei ka jingkyrpad na phi ki paidbah, to ngin ïa kynhoi lang. Wei, ar, le. Hut! Hut! Hut!